Shubor nakaslem jong unong san Hima. Muhammad Yunus ubade unong aibut barang ba'du kadi Bangladesh ulaong Mynta Sngi ka khat atrik rempang arajar arpun riu kadi Sngi ban Sdang Thymmai ya kadi Bangladesh kadi gijing penpau Yunus kadi Hadien bu ulai kran bekinong thok khubor Hadien bu ulai Thep vote ka belong Mynta Sngi Yunus ulai Thep vote ha jaga Thep vote jong ka Gulshan Model High School and College Dhaka ringkat gijing senran kibor pahara habakran shikinong thok khubor Hadien bu ulai Thep vote Yunus ulaong Naduh Mynta Sngi ngilayo ekalat bantawi ka Bangladesh ka Thymmai haman ki kerdan tungin rakhe ka ni Sngi kum ka Sngi kha bro Sngi to ai babaro akin rakhe bat pentikna ban Thep ya ka vote jongki ka jing Thep vote ki kertong kalong ka kongsan jong ka jing kemen na ka benta ka ri Bangladesh bro ka wei ka jing kut jong ka jing pho sniu basniu jongi bat ka jing Sdang jong ka jing pho sniu ka Thymmai Kumban shipan kan mau Yunus ublay lam ya kari Bangladesh ka badan shispa niyo po million gut kibriyo Naduh ba jing san shar jong ka Sheikh Hasina ka bakhat san snam kalakut ka jing sha penhap shuki jong ka haunai lar arjar pusaw hak ba uloong ba ulayo pateng ya karukom san shar pat ba bat ka hok ka bala pralut ka badan kam ya jing pen kala ba pura uloong ba Naduh ba ula shimti kumunong yalam jong kari Bangladesh ulawan ra ya ka an bala terwa ka kentup ya ka jingbo kendan ya ka bor trekam jong ki menteri rang ba'du ka jing thau ya ka yeng dor bar ba khli do ka bor sen shar president ka ba kham klan ba ka jing lai luat ka ba kham kraw ha ka liang ka bishar nelor ka election cha ka yeng dor bar thau an ki dong Thep vote ki dang ishim bentaru ha ka jing Thep vote man rai lakin pins khem na em ya ka te ka ri ti sen shar ka jing Thep vote ka dan kam ya ka jing bon pat ka ba suk ban benjur baladam benjur kandang don kam ni gajing pins kem daga yeng dor bar Thymmai Yunus no kmilanti bu un hiar shuki Hadien gajing yo yaki vote ka banlong lashai ka Sngi ka khatlai taring